Kumba giriu temen kiju keren bat kiju ong ba kari khasi kadi kata kari tibriu tiblei mat kari kapadam da ka jingsup jingkemen pen ba nah bangi pai kat kum hagini kisngi ki pamenta ngiyo I makita ki ba kini ki longshwa manshwa ki la keren bat ki labu ki la kala da khongpong wala kataru ngimdei bandu jingkermen ne ban sngeu diau halor kita ki jingkala lane ki jingbun ki nemsniu hapo kari bat kajai berundai ngidei ban ye snok tilang ringidei ban ye kit khialang indei ban ye shim ya kata ka jingkit khli mengin rat dengkhong ya kini ki jing bat ki jing sniu ki bala sedang ban hiar thma ha kari ka beit ki jungi ha kba hagini ki sngi ngidang don ki riu I ya kari bat kajai ban riu ha kba kidang kwa ba kari khasi jungi kandang dei shisha kata kari te beru te blei da kba ki kwa ban pendujan ya kini ki kamsniu ki bala kharoi hapo ka state ki jungi kata lengba wei na ki rangba jong ka VPP bereiru hakju kopor presiden barangba la keren sha kari khasi bat yangi iwei pa iwei sap ha ya kini kintin kan pulei chwa ya kini ki jingtho ha ka tin nongwei kata if you watch the Russian Ukrainian war and the war in the Middle East closely where Israel is fighting against a multi-front war, you will realize that no matter how small you are, you can take on any big country provided you have the courage, intelligence, and resilience. Lesson: never underestimate your own self. Ilapan kalaya kani syakaktin khasi sngap ha. Haba bishar benia ya kathma Russia Ukraine, but kathma hai ki Thai Middle East. Hakaba ka Israel ka haban ya kun persya ki babun teli kiri ha keju kapo kini kita ma ki pen I ba compare langi rit katno hendai ngila ban ya kun persya wat ya kiri ki bakrau katno ru ladangi don ya ke jing shilur ke jing start bat kumcu kamon ban yang pat bat wat habang don ya kata ke jing sha thombor ke jing hikai ngimdei ban khenpo yalade kani ke jingtho la tho da presiden jong ka VPP ita iba Arden Miller basayomoy ngimpat du jingkermen ba ngidang don kum kini ki riu I jaj ban riu na kapor syakapor ki don ban pensngeu ngi handai ka syong pat sahanga bat happy iwei pa iwei ki khun kari kasi bengin ya snok tilang rangkat bat ni nong yalam jong ka VPP bangin ya traibor ba lane bangin ya kitkhli na kabenta la ka jongkari khnang ba kini ki names new ki balawan ba lenshop hapo kari khasi kin jakno ne kin du no sendon tiao